Schubor nakaslem jong unongsan hima. Secretary Kador Barshnong penen so saw usamla S Khardo saw habakran sha unongsan hima hakbade bagjingja shapatan yu we khna skol nagde shnong hakawe kakali marutivan hakhat sandari unailur haja arpusan kadba udang thumu bane shaskul ulaong bakathan penen so saw kade kathan kabashngan bha kabam juja ki kamsniu lani kum kinu ki kam lakalong yaki khna ki genthei niki rangba namar bhakati kathan ki juya ya miet man kapor dakalong ki balitrei lekta haklaw niki nong let tongdo ulaong bakita ki brio bom itho ki bratan yu habrich posnam hakakali marutivan hakapor ba udang let shaskul kimdei ki brio ki banakati kathan hendei ki dei ki banabar namar kam juja kum kani ki jinja hakati kathan shu ulaong bagani ki jinja klapens ear men sim ki patba khamtam yaki mekik pa namar baki don ki khna skul nagashnong ki balet chaki shnong ba marjan bar ki don ru ki banaki we ki shnong ki wan skul hapenan so sa ulakan turu ekik mekik pa banang ne shakmat ki de ban husyar ki khun ki kiti jongki batnak leng ka shnong ru kan sa shong prakhat kham kloi halur kane bat ulama hamru yegini ki reushim kabu bakimbet ban le ekini ki kamrunar bat ladalap kin sa sha pinshitom dak bating e ka shnong penen so saw kade ke bahap hamausan ram block east khase hills kalinti banet shabalat to koble sibuni phi ba phi la kli phi la wan ta kasngi wan kedu ingi ki noi lam snong yo ne ga snong ga jongi ti na kleng jongi kum ki noi lam snong ni na yo jing tip menin kamit kum to ki por alawan no ki por la jan siteng senia la long por khwe je khar baje a siteng mit kum to te ga jing tip ga jungi ga lomba na kleng jogi di trai ru kum samla pan tip singi te hanrei la ngi su ni la su pan tip ngi da ki parasnong prathau pa kalong kumta to haba kumta pila le ya kandu ya ki kemi ipa jang tu kena to kumbang omne namar ba na kleng jogi kum samla pan tip te hanrei hadin bangila yo jing tip kumta na kleng jonga kumwe na kinong kit kam jonga snong ngalalet bani kandu bantuat jingmut ya kata ka jingjia la kalong ne am ko bisisa te hadin bang ngalayo ban let ala kli ti tui khna I majia kumta ila tu hak ba kajia sisa kumta to ko makli hato kan ne ka jingjia ila se don kun kini jingjia hapo do ne than hakane ka than ke jongi ni juong barbor ba kane ka than jongi ke than ke ba singan ba nadu ki khlong ki khna ki rangba ki gentheiru ni sine bubon ngi juye ya met man kapor marba ka jaka jungi kam singa ka long ka basingai ngamut ban ong ba ka jaka jungi ke basingai ba ngi ju ya met nang ta saklau sabta bro ngi ju ya met ki ba le tong dok kha la ne ki ba le no kam ba ki let ma te ki ka jaka jungi ka long ka jaka ka basingai ba te kini ki jingja ki hukum kini ala nong kim dei na ke ka than jungi ke de na ki bana bar jo ne than jungi namar ba ngi sine kare ke jaga basingai ki bong ne ki riusniu ki hukum kini kinom kim don na ke than jungi ne jaga jungi kalau upta to hato na lung ba kan ne ka jingjia kalong ne am ka jing penting pensmit ya kinong song oi ka long ka basisha kata ba ke bakum kini jingjia ka pen sir men sim ki ba khamtam ya ki mi ki pa ki bodon ya ki khna ki bodang rep khamtam ngi sane ba ki khna school ki don ki bal school nang ne thi sa mo padai nang ta ki bal ki one school nang thi na pom blang sane sa pan so saw te ki bakum kini ki jingjia ki ka pen sir men sim mi khna nang tai mi paru itu gi bopha school li khna namar ba gi bobon hi khna school jungi sine ki ya kijat magrang jan ki ya kijat ki bin surok ba ti
haba wan kin kum kini ke jingja ka penchong sir kan ya laglong ni ya ki kimi ki pa par kum juro ikhna school ro nambar ba kum kini ke jingja kim juk khamja ha kini ki than ki jongi kan to nakalian jong shnong ka ga sinjam ba kinshim pada kum kine kidon kum kine ki nong shim kabu kidon bon sim kabu ya ka yang jong ba ka sinjam shnong to nakalian jongi kong ka shnong namar bo bro shikata ngim juk khamja kum kini ke jingja te ngkong ni paralong aware bahamo te menta pade haba kum kini ke jingja kumbalaja te nomba shlom mo te anora te nang ta ter gitu jingja ke balang ja te barkham ta me ke balaja kani ke balaja mentang ne ha ka shnong jungi te na kliang jungi kum ki nokit kam jo ka shnong ni lai prakhat ban shim ki senjam ke bodon kam kham tam ban ai ke jing maham dane kaban kong du ban hikai ya ki kimi ki pa ban ai ke jing maham bakim bit ban plailan ken ya ki khon ki jongki kham tam gini badang ret khnang ba ken lait na kan ka jing jap so si laglong yi kimi ki pa laglong khna ro namar ba kane jika jungi ka dan ka hasurok ba ron surok ba te ka khamdon hi ki jingma te khamtam bala ja kum ne le te kladon shu ke jing sir men sim gan nam ta ki ba te na kleng jungi ngin sim ki senjam ngin ya shong prakhan no kham kloi bat ngin sim ki senjam ban mahamru ya ki rushim kabo ba kimbet ban le ya kum kini kampo jait ni kam runa na kabata ki brio ba na kleng jungi ibu ni jimham ba kim dei ban le kumta ba na kleng jungi ngin sim ki senjam ki batange larangi lam ina ki jing sistem khna ba kane ka than ke jungi asinong ka thaw jungi kan lait na kini ki jingma kan lait ni ki jingma